Te ha kine ki sngi ba la dep ka don kawei ka jingjia ba sngewphylla bha ha ïing jong i. I mei jong i i shong dukan shnong, i die tiar jingbam malu mala kumto. Te ha kawei ka janmiet kaba i dang shong hapoh dukan, kynsan kynsan la wan, i ïohsngew ba wan mareh kaei re kaei ha tnum ïing dukan jong i. Te kata ka jingwan mareh ruh ka long kaba sngewphylla haduh katta katta ba ym pat ju sngew mynno mynno ruh ba ka long kumta. Te i dang mut beit ba ka shu jia tang ha kata hi ka sngi. Hynrei hadien pat katba dang bud ki sngi ka dang jia kajuh shi kajuh, te hadien ar taïew lai taïew kumto i khlem ïathuh pat ha ngi ki khun, te ngi ruh ngi khlem tip ei ei. Hadien ba la jia kumto man ka por i sa ïathuh ïa ngi. Nga pat mar shu ïohsngew ïa kata ka jingïathuh jong i mei. Kum i YouTuber, shu ong noh kumta. Nga la ïoh buit pynban ban shna, ban shu ring noh da ka video ban pynlait YouTube, ban ïoh content, ban buh video YouTube. Hynrei kane ka video ba ngan pyni mynta kam dei pat ka, ngan ong kumno, ngan ong da ka phareng, fake. Te ka sngi kaba nyngkong nga la pynbiang ki camera ban ring ka video. Hynrei ngi khlem ïoh ei ei pat, lait tang kawei ka clip ba ngan pyni ïa phi mynta, kaba pynsmih ïa nga. Ngan sa pyni ïa phi khyndiat. Sorry, don't skip the video. Peit bha hangne mynta. Da phi ïohi kato ka jingdum ba wan mynta shaphang hi, ka long kaba sngewphylla namar ha ka por mynmiet lait tang ki khñiang kiba her mynmiet, hajan ka lait, hynrei mynmiet ym don ba her, lait tang ki lymbit. Te ha kane ka por nga pyrshang kylli na kine ki khynnah ba wan peit lang. Shu wan to kit malu mala, ïoh kin tip. Ji lem no ni mynta por jia ta. Katno trai ka ïong kaba. Te kat nang ji me ka en am no por ji por jam. Por jam de ka ïong sa lar so sa ji rat. Ka sawa bha ang por jam me sñiaw sñiaw re por jam. Te long me ong kat nang jom o kat nang kai nang mairit mairit me ong na. Mairit mairit. Nang kat nang slem mairit mairit. Sa jom direct la pdeng mai dere la ya. Da dei bu jom ro la ban dei no to. Ti por buh kamera ti ta. Katar. En en ka ba khmat kamera. Ka jingbakla ba ngi ring video nyngkong ba ngi khlem buh light. Ba kam shai haduh katta katta te ban ïoh kem ki kamera ruh khlem lah. Hynrei ha sngi kaba bud pat ngi pynbiang ngi buh ka light nangta bad ruh ka light nangta artylli kamera kem. Biang ah. Te hadien katu pat ngin sa ap biang. Kumba hadien 10 ka minit. Ka result haba kut pat ka long kap kai haduh katta katta ba ngan pyni ïa phi mynta. Ba kane ka video ym dei ka clickbait ne kam dei kumta hynrei ka dei ka jingshem shisha jong ngi. Ka dei ka jingshisha ba ngi ïoh ring video bad kam dei shisha ka clickbait. Te u ksuid jong ngi dei tu. Nga shu kwah ban ong ei ei tu khynnah. Da phim tip ei ei wat juba la start. Katno trai ka ïong kaba. Te da phi la ïa peit lut kane ka video, khublei shibun. Sa subscribe lang bad like bad comment lang ka long kumno kane ka video jong ngi, jong nga. Bad da phi dei ba dang wan thymmai kane ka channel jong nga, Kyrteng David Syiemlieh. Bad ym kai dei ïathuh kyrteng ba upload video. Tang ban ïa subscribe. Bye.